Paralok, ha kane ka khubor nga kwah ban pynkylla sha ka Khasi, khamtam na kito ki para Khasi jong ngi kiba ym sngewthuh ïa ka ktien Hindi. Lehse ki pule khubor kim ïoh, kim sngewthuh mo, namar ka jingmih ha kine ki social media kiba mih hangne hapoh Rithor. Te bun kim sngewthuh. Te nga ki don ruh kiba sngewthuh ïa kata ym lei lei. Te kane ka long na bynta kito kiba ym sngewthuh. Te ngan batai kane mo. Katkum ba la ïoh jingtip lyngba kane ka khubor, la ong ba ïa kato ka wait ba la pynïap ïa u Raja la thied na Guwahati da kito ki lai ngut kiba la plan lypa ryngkat bad ka Sonam. Katkum ki call record la lap ba ka Sonam ka ïa contact bunsien bad kito ki lai ngut. Kumba phi la ïohi ruh ha ki dur CCTV ha kato ka por ba ki mut ban leit ki wan buh ïa ka bag hapoh Sohra. Te ha kato ka por nga tharai ngam da batai bha ïa kata namar phi la ïohi ïa kata. Te ha Sohra ka Sonam ka la shu bun kam, phi la ïohi ïa kato ruh ba ka la shu bun kam ban ïa text mobile, ban ïa leh, ban shu leh, ka la leit shane shatai ban text mobile. This is the true proof kumba kiba bun ki la ithuh ïa ka reaction jong ka. Sa kawei pat ka long ba kato ka jacket mo, kato ka raincoat. Namar ba ka la bit snam, la ong ba namar ba ka la bit snam, la phah bret noh ha u Akash, uwei na kito kiba ïa don bynta lang ha kane ka kam. Ha kato ka jacket la ïohi da ki, la ïoh ban kurup noh da ki pulit bad ryngkat ka jingïatreilang bad ki NDRF bad ki SDRF. Sa kawei pat kaba pynlyngngoh bad kaba pynkyndit bha, kaba lehse ki don kiba la tip bad ki don kibym pat tip. Ba ka Sonam hadien ba la dep pynïap ïa u Raja, ka la phet ha kato hi ka por wut wut sha Indore ban ïa kynduh ïa u Raj Singh Kushwaha. Namar balei? Ka daw ka long ba kito ki ksiar, ki jingdeng ksiar, ki sati, uto u jingdeng ba kumba phi la ïa ïohi na ki news, ïa uto kumba la mih ruh lyngba ka jingkren jong ki bahaïing jong kine, ki ong ba u jingdeng ksiar ruh la shah tuh, la ym don shuh, te ka sati ruh kam don shuh. Te namar ïa kine ruh mano ban shim lada ym dei kito kiba la leh. Te ka jingwan jong ka Sonam sha Indore ka long ban wan buhrieh ïa kito. Te kumba da phi peit ha kane ka news, kane ka video, phin sa ïohi mynta ki dang wad ïa kito, shaei ki tep, shaei ki buh. Te to tang katta, te sa peit haei ki buh bad haei ki buhrieh ïa ki, kumba la paw shai kdar mynta ba ka jingkynnoh ka long ïa ki briew jong ngi hapoh Meghalaya, hynrei kaba la pynkylla pat kumne, te kan snang mih kiei kiei ki jingshisha. Te tang katne nga kwah ban pynshai ïa phi, te khublei shibun. TV में तीनों ही आरोपियों के साथ नजर आई है, उनसे बातचीत करती हुई नजर आ रही है। गुवाहाटी से मर्डर में इस्तेमाल हथियार भी लिया गया। इंदौर में राज कुशवाहा से सोनम मिली थी। सोनम ने अपना रेनकोट भी आरोपी आकाश को ही दिया था। रेनकोट में खून के धब्बे थे, इसीलिए उसे फेंक दिया था और हत्या के बाद इंदौर आई थी सोनम। ये बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, हत्या के बाद इंदौर भी आई है सोनम। उसके बाद मिथिलेश संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं। मिथिलेश, हत्या के बाद इंदौर आई थी सोनम, ये बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। हाँ जी, ये बहुत बड़ी जानकारी सामने आई है कि हत्या करने के बाद में सोनम इंदौर आई थी और खुद मेघालय पुलिस के द्वारा ये बड़ी जानकारी दी गई है। ये इस वक्त की सबसे बड़ा अपडेट है कि हत्या करने के बाद सोनम इंदौर आई थी और सोनम इंदौर आने के बाद में राज कुशवाहा से मिली थी, क्योंकि राज कुशवाहा हत्याकांड में शामिल होने के लिए शिलोंग नहीं पहुंचा था, वो यहीं से बैठ के पूरे प्लानिंग को, पूरे ऑपरेशन को अंजाम दे रहा था। और फिलहाल एक रेनकोट की जो तस्वीर आई थी सोहरा होटल के बाहर की, जिसमें शुरुआत में उनके साथ जो है राजा रघुवंशी की हत्या की थी, शायद वो कुछ यहाँ पर छुपाया हो या फिर जो सोने चांदी के जेवरात होने की बात। बिल्कुल, बिल्कुल मिथिलेश, आप जैसा कह रहे हैं कि जो राज है, राज कुशवाहा, वो वहां पर नहीं था, वो बल्कि इंदौर से ही पूरी प्लानिंग उसने जो की थी उसको संचालित करवा रहा था। तमाम जितने भी कॉन्ट्रैक्ट किलर हैं उनसे वो संपर्क में लगातार था। तो क्या राज कुशवाहा माहौल भांप रहा था यहाँ बैठ के इंदौर में कि अभी कौन क्या सोच रहा है, उसके तहत आगे की प्लानिंग को आगे बढ़ाया गया? हाँ जी, बिल्कुल सही कहा आपने। और इसीलिए वो सोनम के पिता के साथ साये की तरह रहा। जिस दिन अंतिम यात्रा निकली थी राजा रघुवंशी की, वो पूरे दिन राजा रघुवंशी के घर पे मौजूद था। हर वक्त वो सोनम के साथ, सोनम के पिता के साथ मौजूद था। अगर कोई भी मीडिया कर्मी सोनम के पिता के साथ बातचीत करना चाह रहा था तो राज कुशवाहा ही मना कर दे रहा था। मैं खुद उस वक्त वहां पे मौजूद था। कई बार सोनम के पिता देवी सिंह रघुवंशी से हमने बातचीत करने का प्रयास किया, लेकिन उनके साथ मौजूद राज कुशवाहा ने मना कर दिया। शायद हमें उस दिन वो नाम नहीं पता था कि उनके साथ में खड़ा हुआ शख्स जो है उसका नाम राज कुशवाहा है और इसने ही राजा रघुवंशी के हत्याकांड की पूरी साजिश रची है और इसके साथ में इसकी प्रेमिका जो है सोनम भी शामिल है। हालांकि आज एक बड़ी सर्चिंग किया गया, वो किया गया।